uba Ernest Mauri nongelam ke BJP ha Meghalaya ulaong baka parti kan peniang kertong baro under pautli konstitusi jong kejala hagi election MLA archar flyban wan bat benrap ba niyo da sarkar double engine kata na Shapreng India bat ha Meghalaya lada ki pajba ki ailan loong bakum ke parti sengokya jing doko pentrikam ki skim sarkar India ki belamang nang benta kejala kum ke chal chiban mission ki ekalabia school ki ration card ke MHIS bat ki wei pan ka parti hakani kasngi kala pha ik khubor ai khublei pajba nong sing ka jala Gujarat hadin ba ka parti kala khurching chop nak election hak de jala halo ka jing bamla ban khurching chop Himachal Pradesh pat uba Ernest Mauri ulaong ba Himachal Pradesh ulaong ba hakte jala hi ki pajba ki pengkala bai ik sarkar sisian man kasan snem hoi kum ka parti ngin penyang habro on rifu tuli kisit bat kum bolong menta ngiladap identify ki list ki kisit ki bang ngin job bat ngi khmi lenti langba ka jing kersian chung ki pajba ngin yo ban sina ya kata ka double engine sarkar ka sarkar hapo Delhi ka sarkar hapo Meghalaya ka banwan ra ya ka kam roi ka penroi ka par banwan ra ya ki pajba ki skim beper ngan sai ki pajba ki nom bakla syu ikane namar kila bakla si bakla menta khenti ailat yang ike kila de ban ailat ki we ki sen ngam kwa ban jer ki ta ki sarkar ki bladep andai menta la da pi ailat ki BJP kin pe hapo Manipur menta kimla asu kimdon cakasu ban sna kita ki stadium ki indoor game ki outdoor stadium ki indoor stadium haman lagi district ki ladon pinpai apo Assam menta kata yo pindai 4 don kena flyover tang hadin si benai pilai are ladon flyover na trai PE menta na po beltala si po si airport keladai ka 8 lane kamne si 4 lane kena ki 8 lane pala sna ki flyover haman lagi junction lara mensuangi le airport tentang ni miss ka flight namar kadon ka cing hangkali ka block ka besar hai ba manta la dep kini flyover kemut ndon ku slai show ke bele airport kibut kilai bejai spo airport la po hi por babiang tanga nga apil ki ba nyem dai so ban snap ya kajing penting kho tempat ni ki wei pat ki parti kin kren bagi BJP kalong kumta kalong kumne nyem dai so ban pe ya kata kini ki kren namar ba kimla ban ai mo nyau purei teli ka skim ka penpana ka sarkar BJP hajingram chung Prime Minister Narendra Modi nyau purei teli ki skim wadang abatai ta ki skim kan simpor ngan sushim tang ki budan kam Prime Minister Sorok Yojana PMGSY ka de ka skim wara na po Delhi ka Jal Jeevan Mission ka bai sakawai pakawai ki triwing ka de wanra na po sarkar Delhi pat kawai ki bosungsi ki MLA po Sor Silong kim krani kane haman la ka Sor Silong haman lagi jaka ni sitom ngasa alama bilang ha pantit man kasengi unda lawan perlat patil na alam yu ngapen iu pet kislong po silong dan mentala stang ban tap itu ki pai ki bablu le i haman lagi silong kane kade ka Jal Jeevan Mission amrut wan ai ya ka umdi po Sor Silong ngalongo kini kemele kimikran ni kata kidon pat ke bangyong Ayushman Bharat kane ka sarkar ka menta Ayushman Bharat ki klub lang berkata ka MHIS ka bagi pai ba ki do nong ki ong ban ai arlak the pois postal hostal poi kabil parpo hajar ai ar hajar ai pra hajar kadun jumut ayu apaka Ayushman Bharat ka sarkar India ka jilam chung ka BJP Prime Minister jungi wanra bagi beduk ki besuk kin sumar kin yo sanlak tengka ka we ka pila ban sumar de menta ka sumar ka barem habro agui ki India ka trikam hagni ka trikam basa ka we pat One Nation, One Ration Card. Kani kala trikam habro ko ikri India. Hanrei hapo state kejungi kiale extensos na 2,000 khalai por Congress. Baro ki application ki sakut po DC office kila file RTI. Kani kejing ibenyi ki beduk ki besuk. Kejing mut chong ka One Nation, One Ration Card ki bun ki beri wasung tok bakla. Ngapen syai ki. Bangi link bat ka Aadhaar card ya ka One Nation, One Ration Card. Ubreu basong wai hanong thamai do sa wai halai mukhra umdon kam apply thamai ka ration katu ka ration do ulai support Delhi uyo ka ration do ulai support Gauti uyo ka ration ladangi ngi wan ka bor ka bening kong ni haban implement ni kade ha kani ka ration ngiyo lang buat ukhaw buat usuji buat uata buat kesini ha kisni kraw kisni Christmas ki puja kumpniang uyo andai ka belongo ang ni po Meghalaya jungi iyo betang ukhaw ru ubam bidor ban ba ukhaw tip don ki ba complain ki ong ba ukhaw ba hap ais niang mde ban ba mi ki breu
แต่กุมกินีki kiai nga ong ipai ba phinap ban pet ba ban wan ra ikani ke ke jing mentoi sepi onom don lenti de komoi pat lait na ka seng BJP te nga tharai bagi pai ba kila sung thu mta ki dei bastat ki nong the bot ru kin ai lat de ke BJP ngin implement lut ik tu ki scheme baro ke bangi ong ke yojana mo ke bangi wan ra ban shnai ngi ki baduk ki basuk hangiru ki bon ba ki baduk basuk kham tam po chlong ngi de ban ai ken kum dei ban jia ko bajia mta ke yang baduk po me khala ngang la pet kham tam ke bajia po itin west ke yang baduk ko bodon te po po pedang chlong po mo prem don ki brio basa angtu ki don ka pai ki don skuti kum non ong sa po yang baduk habong baduk mo de ban ai baduk ken na semua ban ong kumta te kini ki berhak kin jalong lara ki pai ba ki skutu wat nga kerpat ki pai ba kapor kam don chu menta arbanai ban kalathia ban kaladem ban ailat ke BJP bagi nuan ra ya kita ki skim penroi pok state ki jungi kalong ke jing ai khublei kerpang ya ki pai ba apo Gujarat namar ba ki la wan ra biang ya ka sarkar BJP hangtei ke jing wan ra ke jongki ya ka sarkar BJP namar ka don ke jing kala nga thai boro phi kan mau hawar hajar khat sau haswa bu prime minister Narendra Modi wan banyele ya ka election lok sabha hakasin kemaning kong usimti kum u prime minister jong kari India ula long teng UCM jong ka Gujarat bat ngi sa ye kren ye kata ka Gujarat kedai ka model kedai ka nuksa ya ki kam penroi penpar da fikran ni karkhana fikran ni ki surok fikran ni ku umbam ku umdi habaro kiliang na kata kadau kapelong ya ki pai ba apo Gujarat banwan ra biang ya ka sarkar BJP apo Gujarat ngi ai khublei ru ya ki nong song snong jong ka Himachal Pradesh wala dang impoi sia kata ka majority lan ta ka majority ban yo ban phom sarkar hanrei ka bosultanat pat ka bot share ka jongi ka long hangtei ngi yo 100% ka kongres katam khandiat yangi ka yo 100% 0.9 ka jing yo but ka jongi kum ka parti po Himachal Pradesh kalawan sya ka arpho lak khat sau hajar ka kongres ka yo arpho lak san po hajar tapi ngimri ban su phlai kata namar po Himachal Pradesh kinong song hangtei kim ju ailat ya ka sarkar ka ban continue ki ai be san snem ki ailat tengi khme lenti ha kane ka snem ka banwan nginom do jingkermen ngin yo biang ban snai ka sarkar bat kumba pitip kadai ka home state ka jong u president ba do ka jongi UJP Nadaji bat kadai kata korkom kamang ong ba ki pai ba ki chai ailat mo pansna sarkar iki weiru te kane kala urlong bat ngi khmi unti bagi nang tristom ba ha kane ka ban wan pat ngin yo ban phom biang sarkar apo Himachal Pradesh